de ma. Ka lehniam Kbai Mooknor hapoh ka Raid Jowai ka la sdang ha ka 15 tarik Lber, hapoh ka jingïalam u Dolloi ma Puramon Kynjing, ryngkat ka jingsynran lang u Pator u ma Raymond Nartiang, u Langdoh, ki sangot kumjuh ki waheh wasan ka Raid Jowai. Ïa ka kbai na pyrta hajrong u Mooknor la pyndep da u Chutia, uba la pynkynmaw ïa ki nongshong ïew shong hat, ki nongleit ïew leit hat, ba la poi ka por ka samoi hapoh ka shnong ka raid ban sdang ka niam ka rukom thoh Langdoh. Te naduh mynta ka sngi um long shuh ban rah shyieng rah shruh na kiwei ki shnong shapoh shnong poh raid, ne hapoh ka shnong ka raid sha kiwei ki shnong. Kaba mut naduh mynta ka sngi, ki khun ka Niamtre kiba hapoh ka Raid Jowai bad kiba don sha kiwei ki raid ki shnong, ki donkam ban long kiba ri burom ïa ka adong niam kiba la dep pynthiah pynshong naduh u mynbarim. U Dolloi ma Puramon Kynjing u la ïathuh ba ka jingpyndep ïa ka Kbai Mooknor ha kane ka sngi ka long shi bynta ka jingsdang ïa ka niam thoh Langdoh, kaba yn pyndep ïa ka jingainguh ai bha ai bynta ïa U Blei Langdoh ha ka 19 tarik mynta u bnai, ha ka jaka ba don u Moo Langdoh ha Khloo Langdoh. Ki jaroh a Kynrad, hajrong ki hukum ki adong ki mei da bud da biang ñiaw ñiaw san. Wa duwa Kynrad, ko siang ko tik siat siat pa hajrong ngan pha ber a ber chi. Dang duwa, u him yong kum kro um krem islam siang pha ber a ber chi. Yow bret u khoi, yow ni jaka yong puta, yow man u khoi man puta. Yow man u khoi suk her ha bichar Blai kam khut kam ting kam pan kam dun. Yow yow bichar yow kida. Na khmat ka dorbar phi ki Blai. Na khmat ka dorbar i ki phu. Yow yei ben ap yei ben siang ni ka set ni ka si. Katte. U bret u khoi yong di u kro u kro u ter pa. Yow man islam siang pha ber a ber chi. Yow man u khoi. Shi jar ngo a Kynrad sñiaw ne ka step ne ka sngi. Ha khmat yong pha Blai yong. Na por Langdoh na por i Blai. Wa ïing yong Dolloi, ïing yong Pator, ïing yong Langdoh. Wa ïing ki Sngot, ïing ki Maji, ïing ki Lia, ïing ki Pia. Wa ïing ki Harna, wa ïing Mariam. Wa ïing yong ki kñi, yong ki kpa, ki prokur prokmai. Wa ïing yong ki waheh, yong ki wasian, yong ka raid, yong ka chnong. Wa ïing ki nongpynlait kam, ki nongpynlait jam, ki kit wa ba. Nei bynta ka niam, nei bynta ka rukom, nei bynta ka dustur, nei bynta ka riti. Yow Kynrad. Na ka pateng yong ki ma, yong ki woh, yong ki barim, yong ki wajah, ki waseng ki wadang, yong ki nong, yong ki haw. Ki waseng ki wadang yong ki elaka hapoh ka ri Khat Ar Dolong. Yow biang yow bit. Wow pynkhro pynkyntang ïa kane ka Ïawmusiang. Ba da rah da rong napoh elaka Nangbah. Dei bor yong Khat Ar Doloi wa hun wa suk, wow man ka ïaw ka syiem, wa em niam em rukom, wa em dustur em riti. Wa dang da wa Kynrad, i yong pynbiang yong pyntoh sarin ki niam sarin ki rukom. Yow Kynrad hapoh kine ki snem, hapoh kine ki bnai. Nei mynsiem yong nga ka u Dolloi u kit u bah yong ka elaka. Yong nga u Dolloi u peit ïa ka lap lai u wan ka synshar khadar. Dang ha ki sngi kine ki por, ko la thun ti e Blai ïa i bor yong pha. Hok siah por mynsiem por sngai ki nongpynlait, ki nongpynwan, ki nongkit, ki nongbah. Ki nongpynskhem, ki nongpynskhem ïa kane ka Blai, ïa kane ka ïaw ka syiem. Yow man sa ka ïaw ka syiem. Wa ïoh ka ri Jaintia. U nang heh, u nang kmai, u nang roi, u nang pa, nang dap, nang kot, nang jlep, nang sem. Yow hapoh ki sngi, hapoh ki ïa em beit i kynriah, i kynran pynphai pynmiat yong ki buknot yong pha. Te u pan i bor, i pan i mynsiem, ïoh ki dak, ïoh ki chim, i bichar, i khadar. Kam te ne ka step, ne ka sngi, pha pha Blai ïaw. Im ïoh nu long suk long sur nguh deng pan dong kot par kot pon dong suk. Ïoh nang i bor i mynsiem i u ki khan u kamai ku ji ak bor ïoh Blai ïaw Blai tem. Ïoh man ki ïoh nong, ïoh man ki ïoh ni. Ïoh man ki dap, ïoh man ki kot, ïoh man ki lep, ïoh man ki step. Ïoh nei ki nei khan ïoh ki. Ïoh man ka yung ka sem, u mih kiti ki khai kiti ki piar, u mih kiti ki jar ki myntoi, u mih ki sat ki tip, u mih kiti ki bang tylli, u mih bang suba. U mih kiti ki bat, kiti ki watik, kiti ki ba. I yong ka synshar chnong, ka synshar thaw, ka synshar raid, ka synshar muluk. I yong ka synshar ri, ka synshar elaka. Ïoh u ye wanrah i suk, u ye wanrah i bha. Ïoh u ye wanrah i dap, u ye wanrah i kot. Ïoh u ye wanrah i klep, ïoh u ye wanrah i step. Ïa mynta mane pho ka Blai Ïaw Blai Syiem, mane ki Mawknor jong pha Blai Ïaw Blai Syiem, ki sah bdang sah bdiah. Hynrei ïa te shaniah tylli ki bor jong pha, u e kyrkhu e kyrdoh, ma u mih ïong i thap ïong i kiar, ma u mih ïong i chitom ïong i taja, ma u mih ïong i duna ïong i tymbuin. Ïoh kam ma khih kam ma khan kam ma kamai kam ma jied. Kam te u im tu usi kam ma ïeng kbai kam ma ïeng kyrha. Ko sdang ka niam thoh lang doh. Dei u ïeng bnap dei ma sñiaw. Ïoh ki khon ki dot ki paid ki phlang. Ïoh ka nang ïa kit nang tayar. Jar ka pok jar. Ïa ka sngi ïa ka ïa. Ko sa i nam sa i burom ïong pha bei ruh pha bei msi. Kam ma pha u ri kam pha u lum kam pha u khat kam pha u kynduh. Kam ma pha i thaw ki kam pha i thaw khat. Katte. Ko ngo ba dei u pan ma dur. Nga u pateng pajak ñiaw sa ñiaw sung. Boi em i lei det boi em i kum biang kum toh. Boi em ki ïong ki tang ti tang jet ki ïong khoi kum kiel. Ki ïong kum kynor ki ïong pha Blai Ïaw. Ïong pynmap ïong khem ïong ai ïong sep. I ki bru pyrthai dang duwai chibun sneng chibun sro chibun kjut chibun kdaw. Dang duwai chibun ïa chibun kduk. Ïoh dei bor kyrkhu ïong pha. Bei rmau bei msi. Ïoh ki khon ki dot ïoh ki paid ki phlang. Ïoh ki biang ïoh ki toh ïoh ki ti. Kata ïoh. Nga u pateng pajak ñiaw sa ñiaw sung. Kumne tiang bu siang liang mutha. Bei liang pem liang seli. Njok seli suba mu deng pau dun kam ki ma kam ki bok kam ki kam ki ja. Kam toh tu stad kam toh tu tit kam toh tu penok kam toh tu pendit. Nga u dang duwai pynjur dang duwai pyndaw. Em i lei lei tam duna. Ïoh pynmap ïoh pynkhem. Ïoh bok jet ïoh bok ti ïong ka leit ïong ka leit. E kam sut kam chur. Ïoh phi e ki bichar kdar. Ba phi ki Blai phi ki syiem man bun man suk. Ïa wi ïa pan ïa wi dun. Ïa wi bnap ïa wi sñiaw. Ïa wi sa. Ïong ki phet ïong ki bhar ïong pha Blai Ïaw. Ki daw pynbiang pyntoh. Ïa i te ba mho bok mho sin. Ïoh ba da khreh da tayar. Ïoh da pyrkhat da pyrkhat. Ïa wi sa ïong pyrsi Blai Ïaw. Ïa i te. Thai da ïoh pynjur ïoh pait poi mynsiem poi pyrsngaid. Ïa wi thrang ïa wi angnud. Ïong ki khon ïong ki riot ïong ki paid ïong ki phlang. Ïoh man na miet man na bha. Ïong ki jaka ïong ki puta. Katte. Ïoh u rah i nam u rah i burom. He u rah i khreh u rah i tiar. Dei ba ïoh u hun dei ba ïoh u suk. Katte u pan ma pan khem. Ïong ka leit ïong ka leit ïong ka tam ïong duna. Ïong um biang ïong um bit ïong um toh ïong um tri. Dei nang sah teng ka niam nang sah teng ka rukom. Ïoh i burom phai ka la ïoh bai em i ka pu i ka toh. Ïoh jok bud jok bud jok la jok. Katte u suk tur e ïam bam tiang. Nap tin hartang ïong u long tur. Ïoh bichar ïoh kdar. Ïoh phi ki Blai phi ki ap siang. Ïoh ngo ïoh dem ïoh pan. I. Te ïoh mynta dang knia kutang pha ber pha biang si te kum prok prem te ku pai pha. Ïoh te khain knia kutang u ki ïoh tu tia u ki rom kno Blai Ïaw i kbai i krau i bor i mynsiem ïoh u. Ïoh te khain ïa ka duwan ïong u ïong ka dem ïong ka pan ïong ka dun. Ïoh u sa phi ki Blai phi u syiem nang i bor i mynsiem ïong tu tia u ki kbai ïong ka ra. Hello, hello. Am chnong ta am thaw. Next step, next sngi. Ïeng ka kbai, ïeng ka kyrha. Ka jrong ïong ka Mawknor Blai Ïaw. Kam dei ïeng Doloi, kam dei ïeng Langdoh. Kam dei ïeng Pator, kam dei ïeng ki Wasan. Kam dei ïeng ki Waheh. Kam dei ïeng ki Phrakur, kam dei ïeng ki Phrakmai. Kam dei ïeng ki kñi, kam dei ïeng ki kpa. Kam dei ïeng ki khon ka chnong, kam dei ïeng ki khon ka raid. Te ha phi ki nongshong ïaw, ha phi ki nongshong hat. Kam da poi por, kam da poi smuid. Kam da poi ka sngi, kam da poi bnai. Wa pyndep ïa ka niam, wa pyndep ïa ka rukom. Te ïoh phi ap, te ïoh phi sñiaw. Ha phi ki nongshong ïaw, ha phi ki nongwan thied. Ha phi ki khon ka chnong, ha phi ki khon ka raid. Te ym hoi de u rah chieñ, na poh ryngkaw, shabar ryngkaw. Na bar ryngkaw, shapoh ryngkaw. Hatu wat da sdang ka niam, wat da sdang ka rukom. Hapoh ka chnong, hapoh ka raid. Te ïoh phi ap, te ïoh phi sñiaw. Ïa kane ka warta, ïa kane ka chula. Ïoh ïa phi u rah, ïoh ïa phi u rong. Hadien u dep kba, hadien u dep kho. Ha ki snem kiwa wan. Ïoh phi u rah kane ka kurta, ïoh phi u rah kane ka chula. Shapoh shnong shapoh thaw yong phi. Te ïoh man phi ku khreh, ïoh man phi tiar. Ïa yong i kam niam, yong i kam rukom. Hapoh ka shnong, hapoh ka raid. Hoi! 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 Ini shisien, ini arsien. Kam da ïeng ka kbai, kam da ïeng ka rha. Kam da ïeng ka pnap, kam da ïeng ka pynsñiaw. Hajrong yong ka Mooknor Blai Yaw. Kam da ïeng Doloi, kam da ïeng Langdoh. Kam da ïeng Pator, kam da ïeng ki Wasan. Kam da ïeng ki Waheh. Kam da ïeng ki Phrakur, kam da ïeng ki Phrakmai. Kam da ïeng ki kñi, kam da ïeng ki kpa. Kam da ïeng ki khon ka shnong, kam da ïeng ki khon ka raid. Te ïoh phi wap, te ïoh phi sñiaw. Ha phi ki nongshong ïaw, ha phi ki nongshong hat. Ha phi ki khon ka shnong, ha phi ki khon ka raid. Kamwa da sdang ka niam, kamwa da sdang ka rukom. Kamwa da poi por, kamwa da poi sumut. Wa pyndep ïa ka niam, wa pyndep ïa ka rukom. Hapoh ka shnong, hapoh ka raid. Te um hoi de pynpoi yong ka chieñ, um hoi de pynpoi yong ka chro. Shapoh i shnong, shapoh i thaw. Kamwa da sdang ka niam, kamwa da sdang ka rukom. Ïa u ïeng phi u rah, ïa u ïeng phi u rong. Hadien wa dep kba, hadien wa dep kho. Ha ki snem, ha ki por kiwa wan. Ha u snem wa wan. Ïoh pynap, ïoh pynsñiaw. Ha phi ki nongshong ïaw, ha phi ki nongshong hat. Ha phi ki khon ka shnong, ha phi ki khon ka raid. Te ha ka sngi Thaw Langdoh, 19 tarik, u man ka sngi hat. Ïoh phi pynap, ïoh pynsñiaw ha phi. Ïoh phi tip ïa kane ka kurta, ïoh phi tip kane ka chula. Ha ka sngi hat, u man ko ka sngi Thaw Langdoh. Um hoi u pok, um hoi u deng. Um hoi u rep, um hoi u riang. Um hoi u thang chep, um hoi u thang jur. U man ko ka sngi kyrpang yong ka Bei Ramaw. Ïoh phi u pynap, ïoh phi pynsñiaw. Ïoh phi u rah ïa kane ka kurta, ïa kane ka chula. Shapoh i shnong, shapoh i thaw yong phi. Ïoh man phi kiwa tip, ïoh man phi kiwa tyrna. Ïa yong i kam niam, yong i kam rukom. Hapoh ka shnong, hapoh ka raid. Hoi! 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 Ni shisien, ni arsien, ni arsien, ni lesien. Kam da ïeng ka kbai, kam da ïeng ka rha. Kam da ïeng ka pynap, kam da ïeng ka pynsñiaw. Hajrong yong ka Mooknor Blai Yaw. Te ha phi ki nongshong ïaw, ha phi ki nongwan thied. Kamwa da shong i dai, kamwa da shong i thied yong phi. Ha khmat ka ïaw, ha khmat ka syiem. Ha khlieh ka ïaw, ha tre ka ïaw. Te ïoh man i dai, ïoh man i thied yong phi. Ïoh ïoh i lap, ïoh i nong. Ïoh dap ka muna, ïoh dap ka churia. Ïoh ïoh pyndap, ïoh ïoh pynkot. Hapoh ka ïung, hapoh ka sem. Ïoh ïoh i chait, ïoh i khiah. Ïoh i roi, ïoh i par. Ïoh i phuh, ïoh i phieng. Ïoh man i khih, ïoh man i khan. Kamwa da shong i dai, kamwa da shong thied yong phi. Ïoh poi kiwa dai, ïoh poi kiwa thied. Napoh i shnong, napoh i thaw. Ïoh ïoh pyndap, ïoh ïoh pynkot. Ïa ka ïung, ïa ka sem. Ïoh i chait, ïoh i khiah. Ïoh i roi, ïoh i par. Ïoh i bor yong ki Blai, bor yong ki Syiem. Wow theh i kyrkhu, wow theh i kyrdoh. Hapoh ka shnong, hapoh ka raid. Ïoh nang mih kiwa stad, ïoh nang mih kiwa tit. Napoh ka shnong, napoh ka raid. Ïoh ïoh u kit u sting, ïoh ïoh u kit u khia. Hapoh ka shnong, hapoh ka raid. Ïoh ïoh u roi, ïoh u par. Ïoh ïoh i chait, ïoh i khiah. 1009. Hoi! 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 Ap i nguh ïa U Blai u ïa lti i u poi ni ka sngi ba ïoh i sdang ïa ka niam ka nyngkong yong ka Behdieñkhlam yong snem 2025. Em hi ni ha Mooknor Blai Yaw. Ka thaw pyndep niam, wa iwan wan sdang ïa ka niam yong lang yong bi, em kong di i kbai i kyrhai, hai ni ha Mooknor Blai Yaw. Wa ar ka jingpynsñiaw ïa ni ka sngi to, wa da buh kyrpang ïa ka sngi hat, wa man ka 9 tarik, to ka sngi san sngi. Wa shisien snem buh ïa ka jingsñiaw burom ïa ka Bei Ramaw. Ha kani ka sngi pynman ïa ka jingpyndep niam ka ong i ka Thoh Langdoh. Ïa kani ka niam Thoh Langdoh, to ar pyndep ïa ka haitai ha wa em u Blai Langdoh ha Khloo Langdoh. Ka jingpyndep ïa kani ka niam to na i bynta i nguh ïa ki Blai Ryngkaw, ki Blai Samon. Wa i kyrkhu ïa ki khon ki riot, ki paid ki phlang, ïa u biang u slap, ïa u biang u um u wah, ïa i rep i riang. Ïa to i rep i riang ki hapoh i kper, hapoh i prah. Da em leh ka ka jingkhang kawa kam pu dep ïa ka thung sang hata ïa u Langdoh. Ki pa ki phla ym pu ïa ki u leh u rep u riang thung tep hapoh kper hapoh prah. Kam ta ka jingpynsiaw ni ka sngi mang ka shi bynta na bynta ïong ha khmat ïong ki blai, u i kyrkhu ki. Kamjooh leh shi bynta u i ka warta ha khmat ki bru, ko khang i ki wong ki hukum, ki wong pu chah ka niam, ko pyndep i u leh ne pyndep kat u dep ka niam. Ko leh ndoh ka jingkhang ko wa ha por sdang ïong ka niam Behdieñkhlam naduh ni ka sngi. Da sdang ka kbai Muknor, da khang lut ïa waroh choh ki niam ki toh wa ki niam ïap, ïa u rah ïa ki chieñ ki chro na bar ryngkaw sha poh ryngkaw. Ka jingwanrah ïa ka ding kmai Muknor ka ding Blai Ïaw em ka nongrim. Ka wa kani ka ïaw niam toh ka ïaw ka wa saiñ wa dang da ki ri 12 Dolloi ha por wa ïa na chwa ïong ki Dolloi. Dang em ki 12 Dolloi. Tip ba i ïa ka ïaw niam ka tre ïong ka toh na Nangbah, ïa poh Elaka Nangbah. Hynrei pyrkhat pyrdeng i ïong kita ki ri 12 Dolloi wa pyrkhat ki kani toh ka ïaw ka pyrdi. Nai ti daw da pynkyrpang ïa kani ka ïaw niam. Nai tai na Elaka Nangbah cha Elaka Jowai. Hapoh kani ka ïaw em ka jingleh niam ki wa la leh pateng Dolloi em du ïoh ïoh. Ki wa ki jingleh niam toh ai ni em ka jingkñia Blai Ïaw. Em ni ka pasti Blai Ïaw. Ki wa kini ngai i wa ki jingpep ïong ki mno ong nei daw nei bha nga dang mar pateng tang wa ïa ki srin niam hi. Ki wa i ha ni ka por sñiaw suk i wa ïoh i wa nei liang ïong ki nongïalam ïong ka Seiñ Raij Jowai, ki nongïalam ïong Dolloi ma Komet Rymbai wa da khlad. Ki jingïalam ïong ki ong ba u CM ïong ka Council ha katu ka por wa plan ïa ka pyrkhat ki u chna ïa kani ka ïaw. Da buh kyrpang kini thaw nei bynta wa biang kita ki kam niam kam rukom. Nei bha ka niam toh ku i jingkyrkhu, ka jingburom lane ka jingkheiñkor ïa i wan i wan wa da ïoh toh ka jingsñiawnguh. I wan wan wa kheiñkor ka jingsñiawnguh toh u ïoh ïa ka jingkyrkhu. Ïa ti daw ki kam ïong ki wa pyrkhat, ym tip kan wan phaw snem sdang ka pyrkhat ïa u chna ïa kani ka ïaw. Wa da em lang chirup wa kata ka bor, ngai wa kata ka bor ha kani ka por ki blai ki syiem i bor ki i ïa u ïa pynman ïa kani ka ïaw. Ka wa i kyrkhu ïa waroh lang ki khon ki riot ki paid ki phlang, ka ri wa ka jaitbru, khamtam wa u ïa ju wanrah i nam burom ïong ka dustur ka riti ïong i ki bru Pnar. Ki wa em ka jingïatoh lang wa ki blai ki syiem, la hei khih hei khan, la hei purei puthi, la hei synshar khadar, nang wa kata ka bor wa kdoh ïa ka jingim ïong ki bru, lymbai pynap pynsñiaw i ha man la ki por ha khmat ki dor kani ka ïaw niam. Du kita ki ktien kwah i ïa pynap pynsñiaw. Nei liang nga Dolloi kit bok kit rwiang o ïa waroh ki khon ki riot ki paid ki phlang wa ïa kreh lang. Ka jingkreh lang chirup wa i ngeit, wa i ngeit wa i kohnguh ïa ki won ki hukum. E ka ïa ka jingsuk wa i kwah i ïoh ha man la ka jingim ïong i. Kyrmen skhem ka ka jingthoh Langdoh ym tu snem u man ka jingthoh Langdoh u pyndep niam, u ngeit bru ngeit blai, u hadien ïong ka niam da u ïoh i chibun, i dap i kot i kylliep i step, i bha i miat ïong i rep i riang, wa toh thung tep i hapoh kper hapoh rsa. Behdieñkhlam ko sdang i da ka thoh Langdoh. Ni toh kbai Muknor, ni toh kbai Muknor, ha ni ka tiaw pyndep i ka thoh Langdoh. Hadien ka thoh Langdoh u poi ka niam Chathoh. Ka niam Chathoh ko toh nei bynta i rep lane i pynhap ïa u symbe ïa u phniang chapoh pynthor chapoh biang. Hadien ïong ka Chathoh da u poi biang i ka kbai Muknor hini. U ong i ka kbai Muknor kñia khang. Kata ka kñia khang toh waroh ki chong ïaw chong hat. Em bha em bynta ki pynhap ïa ka mho ka thiar da em ka khrong ka tri hini. Nei bynta i nguh i ïa kini ki ryngkaw ki sumon ko da u ker i chnong. Ïa u ïoh ki ïa u leit nei kjut nei chitom nei na kata ka khlam na kata ka dei. Hadien ka niam kñia khang ïa u poi cha ka kñia pyrthat. Ka waroh ki soo Langdoh hapoh Elaka Jowai ïa pyndep niam lang i. Nei bynta u i nguh ïa u pa pyrthat. Hadien ka ding pyndep ïa u kñia pyrthat ïa u poi cha ka niam ko ong i ka kñia inar. Ko em lang chirup wa ki soo sngi le ïaw ka jingpyndep niam Behdieñkhlam. Kita toh ki srin pyndep niam ki wa sdang duh kani ka sngi wa kut ka haduh bnai Naiynñiaw ha ka wi pa ka wi ïong wi pa wi bnai.